khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka 19 South Shillong Constituency, u Bah Sanbor Shullai, ha ryngkat ki phra dorbar shnong jong ka Raid Laban, ryngkat bad ka tnat PWD, mynta ka sngi ka 2 tarik Nailar ki la leit ban jurip ïa ka surok bad ka jingkieng ba dang ïaid ka jingpyntrei naduh na jan khyrdop ka ïing dorbar Thawaiñ, ka ban pynïasoh shaduh ka surok bah ha Umshyrpi. U Bah Sanbor u la pynpaw ka jingai khublei ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma bad ïa u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong, uba dei ruh u Myntri ka tnat PWD, uba la mang pisa na ka bynta ban shna ïa kane ka surok. U la ong ba kane ka surok ka ïarap na ka bynta ka jingdheng kali bad kiba kyrkieh kam kiba sahkut hapoh Rhino ki lah ban wan ïaid na kata ka surok. Shuh shuh u la ong ruh ba kane ka long ka jingkyrkhu na ka bynta ki phra tylli ki shnong ka Raid Laban bad kiwei ruh ki shnong ha nongbah Shillong. U la ïathuh ruh ba ïa kane ka surok bad ka jingkieng yn plie noh ha u bnai Kyllalyngkot ha u snem ban wan. Assembly, shna assembly ni. Mynta la rah ka assembly shatai, mo biang. Saya pun prano baru. Baru. Chief Minister. Te u maw la shu ïa buh kumto. Te mynta la ïoh jaka kumto. Mynta kumto. Por buh monorail ne kane. Wan u Chief Minister. Por mas 17. Snem ni tu ïa. Te ka ïa kane ka long wi beit. Te mun leit motor beit ka ïa kane poi beit ïa. Lai, lai. National Highway. Mynta sngi kane ka joint inspection ba ngi ïa buh bad ka PWD bad ki dorbar shnong jong ka Raid Laban baroh. Phra dorbar shnong. Ïa kane ka jingtrei te kaba sngewtynnat mynta sngi ka long ba kaba kongsan eh na ka jingtrei mynta sngi ngi la ïa don lang ruh hangne. I Bah Litep ba long executive engineer, Bah Lyngdoh assistant executive engineer, Bah Nongrum ba long GE jong ka PWD Road Shillong Central Division, na ka liang ki rangbah shnong jong ka Raid Laban Pyllun, ki nongkitkam shnong, ki rangbah dong ki la ïa don lang ne baroh bad ki nongshong shnong. Te ka long balei ba ngi ïa khot lang ki rangbah shnong baroh jong ka Raid Laban Pyllun, phra dorbar shnong, ka long ba kane ka surok kaba ngi la ïa jngoh nangtei na main gate jong kane ka assembly, ka ïing dorbar jong ngi hangtei na main gate nangto. Nga sngewbha ai khublei ïa ka government M, naduh ka government MUA 1, MDA 1, haduh mynta ka MDA 2, ha kaba nga la ïa discuss ha ka por ban ïoh jaka na ka Department of Art and Culture, mynshuwa ka dei tang i footpath, katu ba ngi la jngoh nangtei kan wan join kumto shortcut ba kan wan connect pat ïa kane ka highway shapoh Umshyrpi. Te nga sngewbha ai khublei ïa u Chief Minister bad khamtam ïa u Bah Prestone Tynsong, Bah Conrad Sangma ngi la ïa discuss, i la phone hi ïa u Bah Prestone ha por ba nga long minister jong ka Art and Culture. Te na ka liang jong u Bah Prestone hadien ba ngi la ïa kren, kum u PWD Minister, da ka jingsngew ïeit nga sngew ban ai ka burom na bynta jong u nongshong shnong jong ka 19 South Shillong Constituency. Ba marmar hi i la sanction ïa kane 6 klur 55 lak 29 hajar. Ka mut kawei ka link road, kane ka dei ka link road kawei na hapoh main gate, na khap jong main gate jong Assembly. Nga ai khublei ruh ïa ki official jong ka Agriculture ha ka por ha kaba ngi la ïa don ka joint inspection, bad na ka liang jong ka Agriculture ruh ka la ai jaka, don kiba 10 phut, don kiba 11 phut, don kiba 2 phut, don ruh haduh 13 phut. Kaba ngi la wan jngoh mynta, katu ruh kawei ka link road ka wan kumtu, ka wan join hangne. Te mut kine ki nongshong shnong jong ngi, kine ki nongshong shnong jong ngi jong ka Raid Laban Pyllun baroh, kumba phi ïa tip hi, ngi hangne hapoh Raid Laban Pyllun ngi don tang kawei ka entry exit, ka mut Civil Hospital, kawei ka entry exit ka dei hapoh Rhino Point. Te phi la ïohi kane ka jingdheng kali, ka traffic jam kaba shyrkhei na ka sngi sha sngi, ka la nang kiew nang kiew. Te na bynta ki nongshong shnong jong ngi jong Raid Laban Pyllun bad ka 19 South Shillong Constituency, ka long ba lada ka don ka traffic jam lane ka jingshah block hapoh Civil Hospital lane hapoh Rhino Point, kane ka dei ka option. Kine kiba kwah ban beh skul, beh college, beh ïew, beh kam, beh jam, leit sha kem la jong, ki la lah ban hiar da ki scooty bad ki light motor vehicles. Na baroh ki ban phra dorbar shnong ki lah ban wan ïaid hangne, kin poi hangne hapoh highway Umshyrpi, kiba kwah leit Laimer, Mawbah, Umlyngka, ter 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 kumtu. Khamtam ka por mynstep. Nangta kiba kwah ban leit shapoh Lumdiengjri, shapoh Mawprem, sha Jaïaw, sha Mawkhar, sha Mawlai, shaduh Guwahati. Kane ka dei kawei ka option kaba lai. Te ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei, sngewbha ban ainguh ïa U Blei ruh namar ba dei lyngba jong u ba u ïalam lynti. Bad nga sngewbha ban ai khublei ruh ïa kine ki engineer mo, naduh i Bah Latep, i Bah Lyngdoh, i Bah Nongrum, kiba dei ki ground force kiba pynwandur ïa kane, ha kaba ka la don ruh shi snem ngi ïakhun ban ïoh ïa kane ka jaka shipai. Kane kaba ngi shna jingkieng, kane ka jaka jong ki defence. Ha kaduh kaba jointly bad ka PWD, ma nga kum u MLA nga la ïoh ban leit na ka por sha ka por ban leit ïakynduh ïa u Defence Minister, but at the end of the day ngi la ïoh ïa ka permission, ka NOC, bad ki la ai, bad ka jingkieng ka la dep, bad ym slem shuh hi katkum ka assurance kaba la ai na ka PWD. Te ka long ba by January next year la lah ban ïa plie noh ïa ka surok. Te ka long ka jingkyrkhu kaba khraw, kumba phi tip ngi hangne ngi don phra dorbar shnong ki ban pyndonkam ïa ka jaka kiba na bynta ka jong ki. Bad kiwei kiwei ruh kiba na sor Shillong bad na khapsor ki la pyndonkam, bad khamtam kan save lane kan shakri bha kane ka surok ha ki por kiba kham emergency, mynstep ka long ka shortcut link road. Kane ka dorbar shnong Kynshi Sih Oxford Ralabong. Ngi don sa ka dorbar shnong Lumshetsi Kynshi Sih. Ngi don sa ka dorbar shnong Laban. Ngi don sa ka dorbar shnong Marlaban Riat Laban. Ngi don sa ka dorbar shnong Kynjat Football Riat Laban. Ngi don sa ka dorbar shnong Upper Lumparing bad ka dorbar shnong Lower Lumparing. Phra dorbar shnong bad ka dorbar shnong Lawsohtun. Kine phra dorbar shnong ka long ka jingkyrkhu ïa ki ban pyndonkam ïa kane ka link road. Te nga kum u local MLA namar ba haba ka la ïaid ka jingtrei nga kwah ban wan hi lade, ka surprise kaba ngam buh sih, nga shu buh wut wut ba ka dei ban wan, namar ngi kwah ban ïohi lade ban ïoh ban kem la ki trei ne kim trei. Namar ba haba la ai ka kam ki ban pyntrei in time, te mynta nga la kylli da kaba shai na ka liang jong ki official jong ka PWD department, ki long by next year January ngin plie ïa kane ka jingkieng, ngin plie ïa kane ka surok na bynta ba ki paidbah ki lah ban pyndonkam. Ka dei kata ka jingmut kaba ngi ïa wan ïa kane ka joint inspection. Te nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ruh ïa kine ki nongïalam shnong naduh phra dorbar kiba la ïa don lang bad ha ka jingjur jong u slap. Kane une u slap u dei u ong rain of blessing lane u slap jong ka jingkyrkhu. Te ha u slap kumne ngi ïaid ngi pyndep namar lada ka ha u sngi ka slap lane ka lyer ruh haba ngi ïatrei kam paidbah ngi dei ban ñion beit shakhmat. Kata ka dei jingmut.